Ngut Nongbylla Kynthei bat Iwei Khyllung badang red gila Shyiap haduk bandayap hakawe ka Trok damper Kaba Shyiap kabala kala kompong habanas Kynthei district jongga Gujarat ongki pulet hene kasni ublei. Kane ka jingja kala jaha kasnongken garpura kaba habanas Kynthei district haka janmit jongka sisa jan haka baka Kynthun Nongbylla kidang tray haka kamshna sudok lethu ki pulit. Kate ka dampar kala persang banet lingba kalenti kaba kem bat kala kompong haka bakala hapiki Ngut ki Kynthei ki batre surok long Deputy Superintendent of Police USM Barotaria. Iwei ukna ubadai na kalong ying jong Nongbylla ru ula Khlad no haka te ka jingja ula ong. Nongbylla kidang ti khandau na kabanta ban snai ka kanro harut surok haka baka Trok kala dap da Shyiap kala persang banyat klem da perkhat lingba kalenti ka barit unongnya uba klem na asyu bantek lakamnya ka Trok bat kala hap halot ki Ngut ki Kynthei ki blang tray bat Iwei khna ubadang yel ekai hangta ula ong. Kala shimpor hadu arkenta bansai ki metnyap jong ki Kynthei bat ukna ki basa akut hapok ka Trok da ka jingerap jong ki pu shilum lethu uhe pulin. Ya ki sangut lapen kit no marma shak hospital sorkar haka balapen bana bakila Khlad no lethu uhe pulin. Ki bala Khlad no ki blatip kerteng kum karena kuben ganawa arpo saus nam ka arta ka sol nal ben ni nama arpo ars nam ka arta ka ila ben bahabor sapos nam ka arta bat urudra as nam ka arta lo ong ka kubor pulin.